Ha kawei ka sngi u kpa u la khreh la khrum ban leit trei noh. Te ka Leila ka la ïohi ba u khlem leh bha ïa ka kut kaba u pyrshang ban phong ba ka dang shu dep suh. Kumta ka la leit hajan ban pynshna bha. Te katba ka dang pynshna, u kpa u la ong ïa ka, "La biang khun, shibit ngan sa slem trei." Te ka Leila ka ong, "Hooid to, la dep hi." "Kumto la biang hi em pa?" Te katba u kpa u dang peit ïit u la ong, "Wow, kane ka rong suit te kaba ïahap bha. Dei khun bad nga." Te ka Leila ka la smile ïa u bad u la ong shuh shuh, "Naduh mynta ngan phong beit noh da kine ki sopti kiba suh hi ma phi mo khun." U ong kumta namar ba kata ka suit kaba u phong ma u ka dei kaba suh hi ka Leila. Namar ba ka Leila ka dei ka nongsuh jaiñ kaba triem bha, kumta kita ki jaiñ kiba u phong uta u kpa ki dei kiba ka suh hi ka Leila. Te ka Leila ruh ka ong, "Hooid kein pa, balei hi phin shu leit phah suh ha ki briew, pynlut ksan kai ïa ka pisa?" Te u kpa ruh u la ong, "Hooid, ka dei khun kata." Bad u la peit ïeit de ïa ka khun. Te ka Leila ka la kdup ïeit ïa uta u kpa ha kata ka por. Bad uta u kpa u la kren kai ïa ka, u ong, "Shuh shuh, nai kdup ïoh jot kane ka sopti kaba phi suh ma phi." Te ka Leila ka la rkhie ïeit ïa la u kpa. Nangta de ka ong ïa u, "Pa, phi ong em ban selam bam ja dukan noh ïa nga?" Te uta u kpa u ong, "Hooid, ïa ngin ïa leit lang sha jaka trei, ngin ïa bam pat nangtei." Te u ong ïa ka, "Pynlaw noh kane ka kut," namar ba u dang shu pyrshang ïa kaba ka dang shu dep suh. Te u Tharniah ruh u dang don lang hangta. Kumta ka la ong ïa u, "Law bha mo pa, ïoh dei uto u Tharniah." Te uta u kpa u la ong ïa ka, "Balei pat de mynne phim weng shuwa?" Te u la law de wut wut namar ba ki la thait ap sa kita ki nongtrei ha jaka trei ruh. Te ynda u la leit sha jaka trei, u kpa jong ka Leila u la ïalam lang ïa ka. Bad mar ïa poi ha kata ka jaka trei, u kpa jong ka Leila u la leit peit direct ïa ka jingtrei ha kata ka building. Bad u la phah ap ïa ka Leila shapoh kali. Te ka Leila ka la ong ïa u kpa, "Wan kloi mo pa ba nga la thngan." Te uta u kpa u ong ïa ka, "Tang shiphang hi nga la wan." Bad ynda uta u kpa jong ka Leila u poi ha kata ka jaka trei, u lap ba ki nongtrei ki ïaheh nia shaphang ka rukom trei ïa kata ka building. Te katba ki dang ïaheh nia hangta, u wan pynjai jai noh da uwei pat u shynrang uba dei hi u nongtrei jong kata ka building. Bad uta u shynrang u dei u briew uba ka Leila ka la ïakynduh teng ha ka por ba ka sahkut ha ka jingkhang, ha ka por ba ka dang mih na hospital ba wan sumar ïa kato ka shkor kaba ka shah ot ha uto u lok. Te mar shen wan ma u, kita ki nongtrei ha kata ka building ki ïa jai jai noh. Te u kpa jong ka Leila pat de u la i lyngngoh namar ba mar shen wan ma u, kita ki para nongtrei ki ïa sngap jar. Te u kylli noh ïa uta u shynrang, u ong, "Phi dei mano phi?" Namar ba uta u kpa jong ka Leila um pat ithuh ïa u. Namar ba kata ka jingtrei u shu ai wai pateng, kumta u kpa jong ka Leila um tip mano ba shim wai bad um pat ithuh hi ruh ïa uta u briew uba shim wai ïa kata ka building kaba dei ka jong u kpa jong ka Leila. Te uta u shynrang ruh u ong, "Nga dei Iskander sir, u nongïalam jong kane ka kynhun ba ïatrei hangne." Te u kpa jong ka Leila u sngap noh. Bad u Iskander ruh u leit noh nangta. Te ka Leila pat de katba ka dang shong ha kali, ka la shah phone ha kiba ïatrei lang bad ka ba ka la sniew kata ka kamra trei jong ki. Te ka Leila ka la ong ïa ki, "To to, ap shiphang, ngan sa wan shato jaka trei." Kumta hi ka mih noh na kata ka kali ba ka shong. Bad ka leit noh sha kata ka jaka ba don u kpa, namar ba ka mut ban leit kren shuwa ïa u kpa hashuwa ba kan mih nangta na jaka. Bad katba ka dang ïaid lynti ban leit sha kata ka jaka ba don u kpa, ka la ïohi ïa u Iskander bad mar shen ïohi ïa u, ka la pyrkhat ha lade ba, "Ni nga sngew kumba nga ithuh ïa utei u briew." Bad ka la peit shi peit ïa u Iskander. Bad ynda ka la leit pat sha jaka trei lade, ka Leila ka la ong ïa uta uba ïatrei lang, "Wat khuslai, i pa, yn sa phah wan shna da u nongtrei jong i uba best bha, uba tbit bha ban shna, te tang shiphang hi la dep. Namar ba i la kular te ïa nga mynne, i ong ba yn sa phah wan ïa uta u nongtrei jong i." Te uta uba ïatrei lang bad ka Leila pat de u ong ïa ka, "Ni Leila, nga sngewdom bha ïa utu u mistri ba u trei tang dep rukom. Nga sngewkwah ban leit shoh shuwa ïa u ba un jah dait. Namar ba phi i em u trei arsap na kata ka daw ba ka sa long kumne kane ka kamra jong ngi. Te mar kumta hi uta u nongtrei jong u kpa ka Leila ruh u la da wan noh ha kata ka jaka trei jong ki. Bad ha kata ka por ka Leila katba u dang ïaid lynti ma u ka la ïohsngew ïa ka sur jingsawa ba ïaid lynti. Kumta ka la ong ïa uta u ba ïatrei lang, sngap sngap noh, uta u la wan hangne. Te uta u ba ïatrei lang bad ka Leila u ong, ni lada un wan tang marwei te Leila un ym lah hi re ban trei kat kane ka jingtrei. Te ka Leila ka ong ïa u, sngap noh, ïoh un sa ïohsngew ïa kaei kaba phi kren. Te ki la ïa ïeng ban leit peit ïa uta u nongtrei da uba kumno un phah uta u kpa jong ka. Bad ha kata ka por katba ki dang ïa peit ap khmih lynti ïa uta u nongtrei, mar shu ïohi ba u wan da u Iskander, ka Leila ka la kyndit bad kyndeh ka mynsiem. Mar shu wan ma u, baroh arngut ki la shu ïa peit sah ïa u. Te u Iskander pat de mar shu poi, u kylli beit ïa ka kam, u ong, haei kata ka jingtrei? Te uta u ba ïatrei lang bad ka Leila pat de u la burom ïa u, u ong, ïa ngin dih shuwa da ka sha, sa sdang trei pat ynda dep dih sha. Katba ka Leila pat de kam nang shuh wat tang ban kren ruh, ka la shu peit lyngngoh sah ïa u Iskander. Te u Iskander pat de u ïaid beit wut wut sha ba don kata ka jingtrei. Te uta u ba ïatrei lang bad ka Leila u la ïathuh ïa u Iskander ba kata ka jingtrei ka dei kaba la ïeh noh uwei u briew, bad mynta u khlem trei shuh dei na kata ka daw ba hap ban khot noh ïa u Iskander. Te ka Leila pat de ka la shu peit sah beit ïa u Iskander katba u dang leit sha kata ka jingtrei. Bad ka la shu peit beit ïa u haduh ba un da dep lut kata ka jingtrei. Bad da dep nangta ka Leila ka la ïaid rymmuiñ marwei marwei, namar ba ka la sdang ban shoh jingïeit ïa u Iskander. Te katba ka dang ïaid rymmuiñ hangta marwei marwei, ka lok kynsan kata ka jingkhang kaba ka mut ban mih shabar. Te ka Leila ka la lyngngoh bad ynda ka phai pat shadien, ka kyndit pynban ba don da u Iskander. Te namar ba ka la sdang ban shoh jingïeit ïa u, kam nang shuh ban kren kumno kumno ïa u, ka shu peit lyngngoh sah pynban ïa u. Te ynda ka la poi sha surok pat de, katba ka dang ïeng ban ap kali ban leit sha ïing, u Iskander pat de u la don ha kali, ma u ruh u mut ban leit noh sha ïing. Te u ïohi ïa ka ba ka ïeng ha surok, u la kaweh kti ïa ka. Bad ka Leila ruh ka la kaweh kti lang ïa u da ka durkhmat kaba phuh samrkhie. Bad mar kumta hi u wan kynsan noh u nongtuh bad u rah wut ïa ka bag jong ka Leila. Te u Iskander pat de mar shu ïohi kumta u beh ïa uta u nongtuh da ka kali bad u tynrah ïa u na khmat ka bike jong uta u nongtuh. Kumta uta u nongtuh u la hap ha ka kali jong u Iskander hi, namar ba kata ka kali jong u Iskander ka dei ka jeep ka bym don jingtap shuh. Te ba uta u nongtuh ruh u ñiah da ka bike. Te ka Leila haba ka ïohi kumta ka la tieng, katba u Iskander pat de ynda uta u nongtuh u la hap hapoh kali jong u, u la ïoh thiah hapoh ka jeep jong u, u hiar noh ïa lade na ka kali bad u shim da uwei u dieng napoh ka kali la jong ban leit kynsiew ïa uta u nongtuh. Bad uta u nongtuh ruh tang shu kyndit u khie kynsan bad phet noh wut nangta, namar ba ïa ka bag jong ka Leila u la bret sha madan. Te ka Leila ruh mar shu phet uta u nongtuh, ka la leit tam biang ïa kata ka bag bad ka la tam artat ïa ki tiar kiba la hoit ha madan. Te u Iskander ruh u leit kren ïa ka, u ong, phim pat lei lei em ïa lade? Te ka Leila ka ong, em, ngam lei lei re ïa lade. Kumta u ïarap ban tam lang syndon ïa kita ki tiar kiba hap na bag jong ka. Te katba u dang ïarap ban tam ïa kita ki tiar kiba hap hapoh madan, te u la ong ïa ka Leila, phi leh aïu kane ne ki khulom phi don? Phi die ne ïa ki? Te ka Leila ka ong, em, dei ba nga ju klet rah na ïing man ka por, na kata ka daw nga hap ban thied shi thied, te ki la bun noh kein. Te nangta pat de u kylli ïa ka, u ong, phi don kali ban leit sha ïing? Te ka Leila ka ong, em, ngam don re, ngan shu ap pat da ka bus, shiphang ka la wan hi tharai. Te ynda la khreh dum pat ka Leila kam ïoh kali shuh. Kumta u Iskander u khlem pat leit, te u la don lang hangta. Te ki ïa leit lang noh syndon bad u Iskander da ka jeep. Bad shuwa ban ïaid ka Leila ka ong ïa u, ngin ïaid beit kumne khlem tap ei ei na jrong. Leh kumno pat de da hap ïor shibit. Te u Iskander pat u sngap beit, u khlem jubab ïa kata ka jingkylli jong ka. Bad u shu ai beit ïa ka da ka blanket. Te ka Laila ka ong ïa u ai Sikandar, "Kaei kane?" U ai Sikandar pat u sngap beit, namar ba u dei u briew u bym ju da kham kren briew. Bad u ïaid kynsan noh pynban ïa kata ka kali. Te kata ka jip kaba ka shong ka ïaid noh. Katba ka dang ïaid lynti, ka Laila ka la khriat palat. Bad wat la ka la klum da kata ka blanket kaba u la ai ma u ruh, ka Laila kam shym la syaid. Kumta ka la ong ïa u, "Ap, ngan da poi ïing shibit te ngan sa ong ïa i pa ba in pynbha noh ïa kane ka jingtap na jrong jong kane ka jip jong phi, khnang ba kan syaid." Te ka ong ruh ïa u, "Phi shait shoh ïa ki briew da uto u dieng ba phi sei mynne na kali." Namar ba ka ïohi ba u sei da u dieng ban kyrsiew ïa uta u nongtuh. Te u ai Sikandar pat de u sngap beit, u khlem jubab ei ei. Hadien pat ka Laila ka ong biang ïa u, "Balei phi shoh ïa ki briew?" Ta ruh u ai Sikandar u sngap beit. Te nangta ka Laila ka ong ïa u, "Sorry." Te mar shu ïohsngew ba ka ong sorry, u jubab noh ïa ka, u ong, "Balei?" Te ka Laila ka ong ïa u, "Ba nga hylla ïa phi to shisien kein, phim kynmaw shuh?" Te u ai Sikandar u rymmuiñ noh ha kata ka por ba ka ong kumta, namar ba u dang kynmaw ba ka hylla ha ka por ba ka dang mih na hospital ba ka wan shim dawai. Te ka Laila pat ka sngewdom ba u khlem kren ei ei ïa ka, ka ong ïa u, "To to, ngan sngap jar noh ma nga ruh da phim kren kumne te." Bad ka da leh dom leh pynat artat ïa u haduh da poi ïing syndon. Bad ynda la poi ïing ruh ka Laila ka khriat palat, ka khlem ong ei ei ïa u, ka mih la ka mih lang bad ka klum artat da kata ka blanket. Te u ai Sikandar u ïohi ba ka la mih, u ong ïa ka, "Khie khie, buh shuwa ha phi ruh kato ka blanket." Te ka Laila ka ong ïa u, "Okay, thank you." Te u ïaid noh artat bad ma ka ruh ka rung noh sha ïing.